Ngi plieng sobhai phi sha kan ne gatup pule khubor ngap sipang. Ngi kerpat ya phi ban sobha ban like, share, bat subscribe ya kan ne channel kenang begin nang la ban ai phi gijing skri ba khamba. Te menta ngan pule phi na unong san hima. Kimat ki bakong san na unong san hima kilong kumne. Sansngi on sya tokit u Bernard halor ke cingkeno lumpisa ke MCC. Kam kinong kersan ba om dan jingtip ba kwa pa yale UDP yau ba kimfa. Ante temai da kiying ba bon mala. Rai pynkynriah ya kibasa hatem metor sya ke jaka baladon lypa palat ar akar. Sya bat wei unong Bangladesh lach pet sangut. Say ka KAM da kakong wan penhun ban yakun persya ya kakong amparin. Bakerdu kamai kwa ka JHTOA ban penglach mador ya kacalan ban kit doyong. Aiksai u Konrad ban kentiu kerdan civil subdivision ya kepathar kema. Kerpat kisau senong ya u Chief Minister ban wanra biang no ya ki Shamekhalaya. Penjulor unyang blue ya ukba West Khasi Hills. Klad no ikong snow drop tekar. Lek ya kendu kinong kit kam uba samlin ya uba preston shua bandrung NPP. Kamaulai kedon kam ya kejaka sumar ya kibadi derok om ketem CRPF ongka SSMP. Lek paying kinong syat jasngi hadien ba terwa penkiu ya kejing siu. Timentangan puli phi haganigo khubor. Ante temai da kiyeng babon mala. Rai pynkynriah ya kibasa hatem metor sya kejaka badon lypa palat ar agar. Shillong naira life huay terik. Kasor kajila kelasim ya karai ban pynkynriah ya kibasa hatem metor sya kejaka kabala snateng ya ki yang sa kabadai jong ka Shillong Municipal Board kabadon kejinghe kumba ar ponsan agar ha Bishop Cotton Road. Kane kejaka kadai kabala tei ya kiyeng ban pensa ya kinong trei ka Shillong Municipal Board kabadon mar persya bat kaying unong yalam kaliang persya u Dr. Mukul Sangma. Lasim ya karai ha kejingelang kabala penyai da u sembut menteri orang ba Preston Tensong ha kajingedon lang u menteri ketenat penrosor uba senyau bah dekar bat kiwi officer. Katkum kejing yetu usembut menteri rangba uba Preston Tensong haba krensya kilat patai kubor ha kasngi balang laong ba katkum karukom ai jingkeng kaba lale da ketenat penrosor la syamba kalong kabala ban le bat pynkynriah ya kilais pa sopo arteli ha kene gaju kejaka ha kaba ante gumba khat arteli kiyeng mala bat kawai kiyeng mala kan don laipho ne sapho teli kijaka sa. Kum tau loong bala peta ya ketenat penrosor ba kan penkre no ya ka detail project report nagmenta ban tei thema ya kiyeng mala bat don kam ban penprano ya kiyeng sa kibarim namar kini kimdesu kibasengan. Da kene karai sorkar ha kejingye therktien ha ki khendet sngi ba lala ka sorkar kan pynkynriah ya kibasa athem metor on pynkynriah no semau prem kala kod no. Sakani kawai padi khubor. Say ka KAM da kakong wan penhun ban yakun persya ya kong amparin. Shillong naila life huay terik. Ka rensan jong ka KAM Meghalaya ha kasngi balang kalapan bena saya kawai kertong kaban ya airing na ka Khatnriu East Shillong constituency ha ke election MLA ha usnem arhajar afulai kaban yakun kum ka kertong simet. Katei kertong kadei kakong wan penhun kharsentiu kabasyong basa ha kaba lahe lasan hamalki
kli snong bat kadei. Ru kanong ai bot jong kinong tre kam ying breu bat kinong tre kenta. Kumba kalong menta ya ka islong la mikmat da kong amperin lengdo. Ha ka jing penbenai ka kong wan penhun kum ka kertong la ya don lang arngot ki weipat ki kertong ka KAM Meghalaya uba kersoibor pertu pat ka kong Angela rengat. Haba keren sya kilat patai kubor ha katai gesngi ka kong wan penhun kala ong ba ka jing mi jongka syakmat ban na aireng hakane ka election kalong ban yakren bat ya trei khambha na kabenta kimat kibakta ya kebun balang ha kacing imlang salang. Kalau ong ba ka ngetskem ba lengbak karensan ka KAM kala ban wanra ya kajing kala ha kasain hima sima. Kalau ong ka sensyar khadar bat kasain hima sima jongi kalong kaba no siliang ka bamju yo sngew shu bakinra hayeng dorbar thau ai ya kimar ki jura ki bakta ya keduk suk. Shushu kala ong ki don pedeng kinong mikmat jongi kibala dei ban yau buram bat kiba larang ba henrei ki penlong thamula no ya ka jing sngew upat ba da ki ktien kamkai lane da ka ktien lapla bat kasain himahi kamdei kerensan bangin keren shu ya keren lapla. Na kaliang uba keren soibor ulaong ba lada ki pajba ki iman banjit ya kini ki kertong ki ba yang na kerensan ka KAM Meghalaya kini ki kertong kin ra ya ki mat ki ba kentop nadu ka jingbit jingbaha jong kamariang bat yo kam yo jam jong ki samla ka jingsngan jong ki kentai ha ka yat ka yang bat ka trei kata bat kumno ban penpha ya ka pule ka dangle. Na ka liang ka kong Angela kalaong ba ka East Shillong constituency ka dei ka constituency ka ba kongsan bat ka constituency ka ba ka Bosenshar khadar ka dei ban lek biang sya ki paiba. Kambuon shu penken mau karensan jong ka KAM Meghalaya kala sei kertong kiba kentok ya ka kong Angela kaban aireng na South Shillong constituency bat uba kersoi bor uban aireng na North Shillong constituency. Sakan ni kawai padi kubor. Penjilor unyang blue ya ukba West Khasi Hills. Nong ston nailar lai pueterik. Hadien ba ka jing ut jing nam jong kinong rep halor ka jing bam knyang kikba ka Hills Farmer Union HFU West Khasi Hills ha kasngi balang kala hier sya ka lengkha kaba ha kaba kala lap bat yo I ya ka jing sisha ba ki knyang ki ba khot ki nyang blue paddy blue beetle kilasdang bam ya ki kaba kleng ki jaka nadu madan riu blei madan langli jong ka thai iap madan mau khma madan marhoi hathain langpi bat kiwe de ki jaka uba la lumlang khars imli general secretary ka HFU West Khasi Hills uloong ba kum ki nong rep lalahap ba uni uknyang ula don lepa ha ki kaba nadu unai tung henrei ha katayaw kaba ar unai lar layathu ba ulasdang ba kumta lahap ay dawai senrek no khnang ba on pet no utei uknyang uloong ru ba nakaliang ka HFU kala pentip ru ya katay ka jing kinong rep sa office UDAO bat layo I ba nakaliang jong ka office kala pha ya kinong tray banlet jurip bat laong ba la idon kam no ban senrek no da kadawai bio pesticide baba kaba kle lang bat ko ulayat ho ru ba nadu usnem arhajar khandai la khamlap ya uni unyang blue ba la penjat ya kikba bat lada aidawai
kan kata no ya utenrai keba bat say so shu. Kat kum kejinglap jongi kinong rep lada ai nadu benai naitung hadu unai lur dang yarap henrei kaba ban ai hau benai naitung nailar hadu nai lur jong katayo kaba nengkong ba ar henrei kaba lada ai menstep hadu janmiet bat ha kapor barang ne slap. Ong uba lumlang da kaba ula kentu ya kinong rep banra ya ka zirok ipik bat passbook ban lek shim dawai ha kaju kapor. Ka HFU ka kentu ya ka office ban penbiang ki dawai bat yarap ya kinong rep. Sakan ni kawai pada khubor. Lek pa ying kinong shet jasngi hadien ba terwa penkiu ya ka jingsiu. Shilong nailar lai pueterik. Kinong shet jasngi hapo kalama All Jantia Midday Meal Workers Union AJMMWU. Ha kasngi balang kilarai ban lek pai no syak laki yang kisem hadien ba kasorkar kalapan sngau ban penkiu ya ka jingsiu honorarium daka ar haja tengka hak sibnai. Kidekot ka AJMMWU kum kadak ban persya ya kesorka namar ka jingbam penkiu ya ka jingsiu ha kala singu blay la penlong ya ka jingekhi syongkelain mengor hakmat office ka Meghalaya Board of School Education MBOSE. Na kaliang kesorkar lengba u commissioner bat secretary Dr. BDR Tiwari ula pek ya ka tenat pule putih kumju u sekretari ketenat pule putih u Ambrose CH Marak bat kiwe ki officer ngilai keren halor ka jingkerpat jongi bala ai nadu benai jeliu arjat kat kendai hakti u menteri rang ba ong unong ai boj keseng ba cruel pariat haba keren syakilat patai kubor. Ulai thuru ba kawai ka jingkerpat jongki kalong ban penkiu no ya kejingsiu ne honorarium ha kasibnai na kementa kinong chat jasngi ha kaba na ka yiliang ki teki office kila ong ba katenat pule puti kalapha da ka jingterwa lengba ka jingtho sya katenat pla tengka bat sya ka planning ban penkiu no ya ka honorarium na ka jela state share kaba ki ai menta sispa tengka simenai. Menta ki terwa ban ai arhaja tengka na kejela bat kaba ai ka sorkar kami kabalong ciaja tengka kan yaj bet haba kenkelum kalong lai hajar tengka ha kesibnai. Ong uba pariat da kaba benrap. Na kaliang jongi ngilalong kibala pediang na kaneka jing terwa. Haba yadei bat ke jingkerpat ban ai lang ya ke jingsiu hau no pra bat kelalengkot ulayat hu ba kitegi officer ki ong ba katenat pule putih bat katenat platengka kidang ye perkhat ban ai lang no ya ke jingsiu ha kitegi ar banai kumbala yo lem kum kinong hikai wat ladei hakapor suti. Shushu ulong ba kaseng kala ai por hadu u benai nai wing ya kesorkar ban pentrai kamno ya kitei bat lada ka ai kaseng kan wengno ya kejingekhi haba pai pat sya ka jing pendon kam ya ka dieng bat urnga haba shet jing shet uba pariat ulaong ba kesorkar kala pensngau ba kan kam don pisa ban ai ya ka LPG namar uwei u tendong shet jing shet ulapoi syak seja tengka tam bat hapo ke jaka sor Shillong la persang penbiang ya kene. Ngi ong balada hasilong la banle balai yangi omla ki ong ba ki kas agency kimdon kamar ban ai bat ban kata bahaya ka pelatengka jong sorkar wat la kata kinwat ya kilat kilenti ulaong. Sakan ni kau padi khubor na ukenjat syai. An pelut sorkar kembas sau peu keluar tengka tam na kebenta karisniang risier bat belang. Nong ston Shillong
livelihood rik noilar. Menteri kerang ba jong ke jela ukonrat ki sangma ulapli ba ka skim ka ba ai kerteng ka rural backyard pickery scheme kadai ka tenat jong ka skim National Livestock Mission ba la penmi da ka sarkar pedeng ulapli yakane haberni ribhoy menta ka sngi bat ulasam khun sniang sha kinong yo jingmentoy na kane ka skim hak jikren kum u kongsan u menteri rang ba uloong ba ka sarkar jela lengba kane ka thong ka ba ai kerteng ka progress kala don ka jingyo i jingai ban penyar ya ki lat lenti bat ka jingyo jingmentoy na ka benta kinong rep khnang ba kila ban yo ya ka jing kamai ka ban yai peteng na ka wei ka samoy trikam sya ka wei pat uloong ba ka jela Meghalaya kelatiet kumba khat pra hajat metric ton ka do sniang ha ka chisnem na kiwei ki jela namar ka jingri ya ki sniang bat kiwei ki merat jingri ki badai ki jingbam ya ki briu ka jela kadang duna palat bat lengba ka ne ka skiem ri sniang kan wanra ya ka jing ye rengkat hapreng ka jing don kam ya ka do sniang bat ka jingla ban penmi ya ka tang hapo ka jela ulayat thu benrap ba lengba ka ne ka thong ka sarkar ka don ka jing thmu ban kentiu ya ka jing im jong ki nong kendong lengba ka ris jingri kum ka ris niang ris ier bat riblang shu ulayat thu ba ka sarkar kalamang kumba khatsan poin khat prak lo tengka ban penlot ha kane ka skiem ri jingri bat on sam e yakini ki jingri sha ki riu hajatli ki longyeng on sa penlot tam sa kumba art peusan klor tengka na benta kane ka skiem ha kapali ka baar la penchai konrad tangkata ka sarkar kan ai ya karam kabam dan sut ya kito ki kinhun ki batmu banbu ya ki jaka risniang ki bahe hadu menta komba ars pa san peuteli ki kinhun ki batmu banbu ka jaka risniang ki layo ya ka jingerap komba saphulai point ru punyo klo tengka kin yo ru komba lai teli ki khun sniang kan thei bat wei u khun sniang shenrang ka wei ka kinhun ne ka cooperative society kala bantau ya kaneka sem risniang banyo jingerap pisa kumba arsan hajar tengka na kaneka skiem ti mentang ila po sebekut jong kaneka program jungi bat ngin singdu biang bat phi kublesibun